Shah pynhiar kyrdan ïa ka ri Argentina ha ka FIFA ranking. Khublei phi ki paralok ban sngewtynnat ban peit bad ban kyrshan na ka por sha ka por, sngewbha ban share bad like bad subscribe ïa kane ka channel. Ka ri Argentina ka la shah pynhiar kyrdan ha ka FIFA ranking ha ka ri Spain. Ka ri Argentina mynta la 4 snem ka la bat ïa ka ranking kaba nyngkong jong ka FIFA hadien ba ka la ïoh ban ïoh rah ïa ka World Cup 2022. Hynrei mynta ka ri Argentina ka la shah pynhiar noh ha kyrdan kaba lai. Namar ïa kyrdan kaba nyngkong la bat da ka ri Spain mynta. Ka jingshah pynhiar kyrdan ïa ka ri Argentina dei ba ka la lim noh ha ka khmat ka Ecuador da shi gol ha ka jingïaknieh ban ïoh rung sha ka FIFA World Cup 2026. Wat la ka ri Argentina ka la ïoh rung lypa sha ka FIFA World Cup 2026 da kaba kamai 38 point na ki 18 sien mih madan. Bad ka ri Spain ka la ïoh ban kiew kyrdan dei namar ba ka la pynlim kput ïa ka ri Turkey da 6 gol la 1 gol ha ka jingïaknieh ban ïoh rung sha ka World Cup 2026. Kumta ka ri Spain ka la wan ha kyrdan kaba nyngkong ha ka FIFA ranking da kaba kamai 1875 point, bad kaba wan ba ar ka dei ka ri France kaba kamai haduh 1871 point. Bad ka ri Argentina mynta ka don ha kyrdan kaba lai da kaba kamai 1870 point, da kaba tam ka ri Spain da 5 point bad ka ri France ka la tam 1 point. Bad ïa ka kyrdan kaba saw la bat da ka ri England, bad ïa ka kyrdan kaba san la bat da ka ri Portugal, bad ïa ka kyrdan kaba hynriew la bat da ka ri Brazil, kyrdan kaba hynñiew la bat da ka ri Netherlands, bad ïa ka kyrdan kaba phra la bat da ka ri Belgium, bad ïa ka kyrdan kaba khyndai la bat da Croatia, bad ïa ka kyrdan kaba 10 la bat da ka ri Italy. Khublei shibun ba phi la peit pynkut ïa kane video jong nga bad ngin sa ïashem pat da kawei pat video.